Ki no hikai ber ki khna na lai Tylli ki skul ki bakan thop ya ka lawi ba pranai secondary school ka khma secondary bar ka Presbyterian secondary school ki la Shim Bynta haka awareness program bala panlong daga district legal services authority Shillong haka khat khandai tarik nailar ha phalau office shnong maulai Mawiong rem ki khna pule high school na kini ki lai Tylli ki school daga jing shangshit bar ka jing thrang ban yo jing tib shu ya ki jing ba jing sneu jong kani ka juk ba ki khna bar ki Samla ki akan do Kiriu Shampang ki bakun thop na Office District Legal Services na Police Department na District Child Protection Unit na Meghalaya AIDS Control Society kila wan ban hikai bat pensha ye ki phang paper hakani ka lumpung. Kinongkran ki bakun thop ye ka kong ai perto na District Legal Services bat ka kong ke ding do kila batai sani bha ye kila jingarap baka sorkar kala ai na ka benta ki breu ki bangat hakinu ki jingsha ban beng bat sha le beng. Nakaliang uba One Sweat SDPO kapan Ursula Civil Subdivision ula batai sani bha yaki kendon an ki bayadei bat ki drak. Kadba ki officer na Meghalaya AIDS Control Society kila batai benia asyapang kajing sedang bar kajing sapriang jong kajing pang HIV AIDS. Dakawe kasur kini ki riu shampang kila kentu yaki khna skul ban penlet jing mod ha ki jing pule ha ki sports bat ki wei ki pang ban penroy yala ki sap ki pong ban kentiu yala kajing em. Uba OL Mar Banyang Assistant Rang Bashnong haka jingkran Khublei penwai ula kerpat yakini ki tenat terekam ke sorkar Meghalaya banjai beteng yakini ki awareness program na benta ki jingtip bat jing mentoi ki khana skul bat ki pad ba kan ni kashnong.